Ka jingpynbna paidbah kaba la wan lyngba ka Pynursla Civil Subdivision ha kaba dei bad ka jingkhang bad plie surok na ka surok kaba na Laitlingkot ter ter shaduh Pynursla kaba long kumne harum. Ha kane ka jingpynbeit kaba thymmai ka long ba ka jingkhang ïa ka surok kan long naduh ka por 12 baje mynsngi haduh ka por 4 baje janmiet. Bad kan bteng biang ka jingkhang naduh ka por 9 baje por miet haduh ka por 4 baje mynstep. Kaba mut ba ki nongleit nongwan na kane ka surok Laitlingkot Pynursla naduh 5 baje mynstep ki lah ban leit ban wan haduh ka por 12 baje mynsngi. Bad naduh 12 baje mynsngi haduh 4 baje janmiet ka surok kan khang. Bad ki lah ban hiar ban kiew na kane ka surok naduh ka por 4 baje shaneng haduh ka por 9 baje por miet. Bad yn bteng biang noh ka jingkhang naduh ka por 9 baje por miet haduh ka por 4 baje mynstep. Bad kane ka jingpynbeit ba thymmai kan sdang naduh ka 20 tarik ter ter haduh ka 30 tarik u bnai ba phra 2025. Ka ophis jong ka Pynursla Civil Subdivision ka ban jur, ka kyntu jur ïa ki paidbah kiba donkam ban hiar ban kiew lyngba kane ka surok ba kin sngewbha ban long kiba husiar ha ka por ba ki ïaid ki ïeng, khamtam ha ka por ba hap slap ne hadien ba la rang u slap bad ruh ha ka por mynmiet. La ban jur ruh ba ïa ki nongleit nongwan ba kin sngewbha ban long kiba bat ïa ka por kumba la pynbeit. Khublei shibun.